Son. Above your gene and shine trong me. Above come tam ya jing trong me. Above kini baro like is jing shine trong me. Bangan shem jing men hadonu trong me. Bangon trong alang ket jing trong me. Abak ini baro long giser new jing shine trong me. Mane yame, mane yame, kadau bangain ban mani yame. Mani yame, mani yame, kadau bangain ban mani yame. Kadau bangain ban mani yame. Imane yame gu Jisu. Imani yame ku Imane yame gu Jisu. Imani yame ku Jisu. Imane yame gu Jisu. Imani yame ku Jisu. Play shibun gu Jisu. Play shibun ku Jisu. Play shibun gu Jisu. Play shibun ku Jisu. Injer ya kajing long babha kajung play kajing ai kajung play. Bolong ketolong jong kajing jong i. Kadak jong jisongu ngin ai ku blay yau blay uba nagopor jagopor udon rengkat barobor badngi mat ka jubab jungi kalong ngi ai ku blay yame ko try Ngi ai ku play yame ku try. namar melong ko umpo liu jong jing ai jong jing ku baro Ngi ai ku play yame ku try. namar me ai yala kamet bukhu jome ai ku blay yame ko try namar me ai hangi ya kayu khares Ngi ai ku play yame ku try. mela ong ngalong ukpu kajing Ngi ai ku play yame ku try. namar mela pen itu yaladi ha kayu khares bakhui Ngi ai ku play yame ku try. mela ong ngalong kajing mi pan Ngi ai ku play yame ku try. mela ong jar ubange hanga un Ngi ai ku play yame ku try. kaktin jome kala pelaj yangi Ngi ai ku play yame ku try. kaktin jome kalong kajing klain jongi Ngi ai ku play yame ku try. lay sibun jisuwe ba me don ringkat badni kham tam ba me ai hingi yago bor jonga jing ko jing khia hakamet bar hakaman sim simbiang sagawe kajing ruai kum kajing yaro kajungi o jisu halor kajing gerku ka bau blai lo the sei ha kajing im jungi
nakapor sakapor. Insim kan bar jirwai ars pa lai ar not lai
emego Jisu, Ya roho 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 emego Jisu, Shania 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 emego Jisu. Shania emego Jisu. Cái jing thọ bậc khu nhị lạp si buôn khi jing kren khi ba kren sepang cái jing ai ấy cái jing e bật cái jing subun bật cái jing shania cái jong e how try jong e Jesus Christ cái jubab jong e kan long ni shania hami ko try Ni Shania hame ko try, namar melong cái jing e Ni Shania hame ko try, namar melong basuki ban bitar mat makan rei cái jing e Ni Shania hame ko try, namar melapha yo slap ha ki ba hok ba ki ba pop Ni Shania hame ko try, namar memju klet yala ka jutang Ni Shania hame ko try, namar memju thau ya ka jing bakla jongi Ni Shania hame ko try, namar me mai ya ki ba khawe Ni Shania hame ko try, namar me I yangi da ka jing e bam ju kun Ni Shania hame ko try, namar me long ublei jongi ngi pa ki pa jomi Ni Shania hame ko try, namar me nyat no ya ki pop jongi Ni Shania hame ko try, namar malap map no ya ki pop jongi Ni Shania hame ko try, Ishania hame go try Ni Shania hame, Ishania hame go try Shania hame ko try, Ishania hame go try Shania hame, Ishania hame go try Shania hame, Ishania hame go try Shania hame ko try. Aga jing jar jar jong ka dono tungin mane yo blai ngin mane yo Jisu Badon menta khamar jongi ha ka yu khares bakhoi kadba ngidang mani ha ka jing jar jar jong ka dono tungin pen pau ru ha ka jing sngau ha ka ba ngin pen sngau ya ka jing ai ka jing khu ka bau blai ula ka khu na ka benta jongi pan ka jubab jongi ka long ngi mane yame ko Jisu Ni Ni mane yame ko Jisu. Putrai Jisu khun ublai melawan hia na beneng syaka parathai pan pen im yangi Ni mane yame Jisu. ok tin ublai balawan longdo haga parathai Ni mane yame ko Jisu. Jisu Putrai Jisu mendon pura ha ka sakramen bakhui tam kaduan Ni mane yame Jisu. Putrai Jisu me syong sa bat ngi ha ka duruk pu bat kawain Ni mane yame Jisu. Putrai Jisu melai ti alade kum ka jingknya ha kamas bakhui Ni mane yame ko Jisu. Putrai Jisu melong ka jin bam men sim jungi ha ka komunian bakhui Ni Mane mane yame yame ko Jisu. Putrai Jisu melabu ya ka sakramen ha ka balang bangin dubyo ya ka jing ai Ni Mane mane yame yame ko Jisu. Putrai Jisu melabu ya ka jingknya mas bakhui Ni Mane yame ko Jisu. Putrai Jisu mete lang yangi ha ka komunian bakhui Ni mane yame ko Jisu. Putrai Jisu malaai hangi ya ka met ban bam ban ya ka snam bandi Ni mane yame ko Jisu. Putrai Jisu be imane yame ngisongu yame pengi ro pendon burom yame kham tam ya ka jingai ya ka jingker khu ka ba mala the sei halor jungi ama ai yangi ya ka jing em me ai yangi ya ka jing ko jing khia ei sibun Jisu be ya ka jing ai ba ka loi jo me ya ka jing ai ba lai lo jo me ba me ai hangi
barabor ya ka jing ko jing khia ha ka met ba ka men sim in sngap jar kendian pan bor no blay pan bor no jisu un pha angi o men sim jong blay nang ba lang ba ka jing don jong men sim ba khu ha po jongi ila bania sait na ka benta ka jing don kam jong ka thai na ka benta ka jing don kam jong ki long ying long sem jongi ka jing don kam jong i mei pa jongi ka jing don kam jong i khun ki ti jongi ka jing don kam jong i men ki para jongi in khot yo men sim jong blay pa un serput serpa yangi pa un pen sle yangi un pen kentang yangi bangin long ki babit bania sai na ka benta ka jing don kam jong ka par thai ta ka bangi ruai ka to jing ruai the say you men sim Te say you men sim. Te say you men sim. Te say you men sim. Angin. Yesu te say you men sim. Te say you men sim. Te say you men sim. Angin. Yesu te say you men sim. Te say you men sim. Te say you men sim. Angin. Yesu te say you men sim. Te say you men sim. Te say you men sim. Angin. haki One man sim. Hapa temple. one man sim Adonai. One man sim. Ngijang yami. One man sim. One man down. Te say you men sim. Te say you men sim. Te say you men sim. Haki. Yesu te say you men sim. Te say you men sim. Te say you men sim. Yero imegu Jisu Yero yamegu Jisu. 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 Yero imegu blay kokpa Yero yamegu Blake. Yero imegu blay kokpa Yero yamegu Blake. Yero imegu blay kokpa Yero yamegu Blake. Yero imegu blay men sim bakhoy Yero yamegu Blake. Yero imegu blay men sim bakhoy Yero yamegu Blake. Yero imegu blay kokhun Yero yamegu Blake. Yero imegu blay kokhun Yero yamegu Blake. Yero imegu Trinity bakhoy Yero yamegu Trinity. Yero imegu Trinity bakhoy Yero yamegu Trinity. Rai Jisu bi mela pen selek pen kentang yangi
dau men sim jomi ban ngilak lalong ki briu ki bakoi ki bang ilayo pediang da ko bor jo men sim bakoi hagaba kapenken mau yangi ya kejingwan hiar jo men sim bakoi hagi apostol hagaba maki kila kren dagi thlit baper dagi kitin baper naga benta kejing don kam jong kaparathai naga benta kejing don kam jongi simet naga benta kejing don kam jong ki long ying long sem jongi rai jisubi ngiwan hasenda jomi ngiwan hajan jomi ngiwan hagi kijar jomi ban ud ban nam ban kerpat ban kerpon naga benta kajing don kam jong kajing suk hagado nur jongi kajing suk hagamen sim jongi kajing suk hagi yinggi sem jongi kajing suk haki imlang salang jongi kajing suk hagaperthai rai jisuwi sngap kendiang ya kajing ut kajing kerpat jongi hamtam ngiduai bagi kerpat naga benta ukpa bakhu jongi Pope Francis pendap yu da kabor blay jomi pendap yu da kajing koi jingkia pendap yu da men sim bakhu jomi nang ba in la ban betin lenti ya kabalang kat kum ka sandur ka jomi kat kum ka jingkwa ka jomi try jisubi the say yo men sim jomi ha kani ka sla par thai kaba la sha len shop lagi bor jong ka jing snew lagi bor jong boman lagi bor jong ka jing khwan men toy la de simen lagi bor jong ka jing kwa raha lagi bor jong ka jing kwa buram hagi ri jong ka perthai barok ka we kham tam jisu be ngi kwa ba ka perthai kan don preng jong ka jing suk ka jing ya i ka jing ya ma mat ka jing ya perkhat lem ibu hakmar jume jisu be na ka benta ki breu ki basyong hapo Russia ki basyong hapo Ukraine ki balayo mat ye kini ke jingja ka basyar khai hagaba maki kim don shu ka jaga syong kim don shu ka jaga sa kim don shu ka ying ka sem kila du yala ki kmi ki kpa kila du yala ki khun ki kti naga daw jong ka thama Jisu be melaong ngamon lada pingai ngamon ban pen koi ban pen kia ban wan ra ya ke jing suk ban wan ra ya ke jing kemen ban wan ra ya ke jing e ban wan ra ya ke jing ya ma ban wan ra ya ke jing so thu jing mot ke jing ya kren sngu thu jing mot rai jisu be to sngu to snap ya ke jing kaang jong ki khenlung ki badang lui lui ki bala du no ela ka jong ka jing im ha ka ni ka thama ha preng jong ki ne ki artli ki ri ka jing kaang jong ki tu ki breu ki bala no karta ki bala temen ki bom la shu ban khi ban ksai henry makiru ki la yo mat ye ki ni ka jing janjar ki la yo mat ye ka jing yap naga daw jong ka thama jisu be ka ei ka ba ma me mem la ban le baro khoi thami ka long ka bala rai jisu be shami ngi phai ba shami ngi wan ban kerpat yami Mamen pendap ye ki ying ki sem jungi da ka jing i blai ki jumi da ka jing suk
dan ke jing kermen pada ke jing sengu shingai mai ki long ying long sem jung yi kin don barabor pleng jong ke jing suk ke jing kemen ke jing ya i ke jing ya ma ken dat sha jingai ya ke jing bom me sengu thu jing mod ha ke jing im jung yi kum ken khot jong ke ying ke sem jung yi rai jisu be pendap ha ki do nur jung yi da ke jing i blei ke jong mi nang bangi la ban pen pau ha ki wei pat kin men ki para jung yi ya ke jing don ke jong mi ha ke jing im jung yi agi kam isnei agi jing le sebun lah agi ketin ke theli lah agi jing mod jing perkan wo try jisu be pendap yang i agi jing ai e jumi rai jisu be yuan ra akmar jumi na ke benta ki khun ki ti jungi ki hin men ki para jungi ki bahai nga sem jungi don le si ki badon pleng jong jing pang jing sitom ki badon ha ki hospital ki badon ha ki jaka suma prepare melong ke jing koi pen koi ye ki pen khia ye ki Yaro ime ko Jisu, Yaro yame ko Jisu. kublai sibun ko Jisu, Blai shibun ko Jisu. imane ime ko Jisu. Imane yame ko Jisu. Terjar la jong donut, jong ka mensim. Tungin terwa, ya ki ki wangi kwa ban terwa kemar jong blai kini ko por. Chua ba un kerku kerdo yangi. Chua ba un serput serpai yangi. Ba un pendap yangi. Ta kajing ai ai belai kajong in lum lang ya gini kajing kerpan kajing duai jungi lamba kajing duai ke bau trai jungi pula hikai ingi ban duai kuk pa jungi ba ha beneng long ke bakhui ke kerteng jongmi kan wan ke hima jongmi kan long ke mon jongmi ka kendau kumba ha beneng ai ingi menta ke jing bam jungi ke ba hala ke singi atau ma bingi ke ringkang jungi kumbang i rung i ma ke balek sniu yangi wa dia lam ingi sa ke jing pen shoy en rei tu pelai jingi na ke ba sniu kan mar jing rai si spa nyau phau khandai Tungin dengin yamani yakasa kramen duan ktin gularganya
tuang yin ya dwai ablay dagane sakramen bapla melabu apedeng jungi yak jingkan mau jung jing sha si tom jumi to yarab yangi ban buram ya kemet bekas nam jumi nang bangin yo barabor ya kiso jung jing suspa ba imer basen syar junam la junam Amen. ungin pedang ya ga jingkur khu jung blay pon kur khu yangi iwei pai wei ini ro berpendon buram man la kapor Ya ke sakramen bukujam bat balong belai. buram hau pa baru khun baru mensim bakoi Umbag lalong haba menengkong kung jumenta bat barabor junom la junom. Amen. Semua bahang cium kan bar jingwai kawasan pun riu. Kan bar jingwai san pun riu. Jesus Christ, Jesus name, paigik majong misyanga, syakuk payam mian korpa, ngaukun jod blasakma. Timenta Shamigawan Pai Mab Jesu Awad Gentai Aser Yudip Naingan Ri Aga kerteng upa berukun beraman sim bakoi Amen. jingai ai jung utrai jung eu Yesus Kristus kajing i jung ublai lambat selong jung man sim bakoi kin don ringkat bat pi baro Ringkat berbiru. dan kupara tungi kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki balakre ban le niam ya kijing maya bakoi ngapla hau blai badon bor baro berapi go men kupara lang lale pop sibun he
Daging berkat, daging jin, daging kam pada kejing lek, daging lek palat jonga, daging lek palat jonga, daging lek palat berkau jonga. Namar kata ngagerpat ya kamaria bekui, kabaya isa katai suci, ya ki angel berkiru kui, beriapi kuan men kupara, berduai naga bentai jonga, au trai lay jungi. Lay badon bor baro ni snei yangi, madalam map yagi pop jungi, uni alam yangi sya gajing embam jukon. Amen. O trai to isnei, O try to isnei, O Christ to isnei, O Christ to isnei, trai to isnei, O try to isnei. ungin ya duai. Kerpange hagane gemas bukut nyi duai na kebenta I Venesia warsyong pementa kesngi kadai kesngi kha jongi mau blai unang kerku kerdoi I ba in don berbor preng jong jingko jingkia med bad bensim pat kumjuru ba I mei pa jong iru in don berbor preng jong jingko jingkia pat kaying kesem hi baro kawai ban ngi ai ku blai kidbok kirubiang sngi kha basuk ya I menta kane kajan med kumjuru na kebenta kesngi kha jong I Ryan Jeremiah Kar Mujai Mailadap mentan Riusnem au blai trai kan rat unang kerku kerdoi I mai indon berbor preng jong jingko jingkia med ban bensim bad I mei pa jong I mai nang he nang san ha ban tibreu tiblai tip ya kaburam ka akor ngajing sungu na kaying kesem bau blai ulat he sei halor kaying kesem jong I kong Margaret Nongspung Valarisha Nongspung Alex AB Nongspung Albert Nongspung Adrian Nongspung Melarisha Nongspung Anup sa bat baro kibahing asem wairu hau blai na gebenta kini kimen sim ksiar men sim rupa kiblaklat no na pedeng jongi mentai na gebenta I Kennedy warlarpi bala dap sipau benai jong jing klan jongi na gebenta kemen sim jong I Sina Nongspung Andreas Karmujai, Horen Singh Karumnoit, Simon Kidbor Nongspung, Jonathan Aibor Nongspung, Bau Blay Trai Kanran, Dagajing Isnei Kajong I, Jong U Un Ai Heki Yakata Kajing Suk, Beneng Bam Jukut, Kumjuru Nagabenta, Kajing Dap, Rabanai, Jong Ikong, Selin Rengat, Bau Blay Nanggerku Kurdo, Unai heki I yakata kajing don kam ha I paman la kapor ha kajing im jong I ni tuai runa kebentai kila de simet mau blei un the sei ya kajing ai halor jong I oi hangi ngerpat ko trai ya kajing ko ngu bayai ne ya kamon jong mi bato ai ba ha gasngi jong I kiba syakri yami kinla ban roy ha ka hok bar ha jing sebun I lau trai jungi u Jesu Kristus khun jomi uba emar basen sharing kat patmi ha jing along the way jong men sem bakoi u blai junam la junam Amen. Kejingpule naga kitab jingkeng. Hagitu kisngi ki Hebru kilami nalum hor panyai lenti syaduriau basau. Da kabayai saudong kari Edom. Bat kipaj ba kilas ngauling a halenti. Ti kipaj ba kila keren Persya yau blei bat Persya yau Moses. Malay pilawan yalam no yangi na Egypt banyap hari kenja. Namarba omdon jingbam bat omdon satya. Bat ngilas ngaujli yakani ke jingbam kabom sok kau. Tiu trai ulapha dagi bisending hapadeng gipaj ba bat kilapu ya gipaj ba.
hadu babun ba ki Israel kilayap. Kumta ki paj ba kilayawan Shaw Moses bat kilaong. Ngila lepop namar ngila keren persya yautrai bat yapiru. Tuduai hautrai bon wengno yakibseng nangi. Kumta Moses uladuai na kabenta ki paj ba. Barutrai ulong hau Moses. Thau wei ubseng ding. Mat penyeng yau kum kanisan. Mat kat ubasyapu utang syupet yau unim. Kumta Moses ulathau wei ubseng renong. Bat ula penyeng yau kum kanisan. Bat lada ubseng upu yau nu briu. Unpet yau tau ubseng renong. Bat unim. Kaktin jong utrai. Kasam kajubab jumpi galong. Kutrai tu sngap ya kajing duai jonga. Batusya bakajing yam jonga kan poi syami. Kutrai tu sngap ya kajing duai jonga. Batusya bakajing yam jonga kan poi syami. Kutrai tu sngap ya kajing duai jonga. Batusya bakajing yam jonga kan poi syami. Wat buri ya kakmat jong mi nanga. Hakasngi jong gajing jinjar jonga. Tupen sya ya kaskor jong mi syanga. Hakasngi kabangakot tupen kloy ban jubab yanga. Kajubab jong pi. Kutrai tusngap ya gajing duai jonga. Batu sya bagajing yam jonga kan poi syami. Kijaj ben riu kenting burom ya kagerteng jong utrai. Madbaro kisim kapertei ya kaburom jong mi. Haba utrai unsa tei ya kasiyon. Unsa pau hakaburom bapura jongu. Te unsa pai sikijing duai ki barangli. Unom ibeng ya kijing duai jongki. Kajubab jongpi. Kutrai tusngap ya kijing duai jonga. Batusya bagajing yam jonga kan poi syami. Ai beentho ya kani nakabenta ki pateng ki bansawan. Bagi briu ya ki baendang kha kindup ya ro ya utrai. Utrai ulapej arsut nakajaka kentang jungu hajrong. Ulapej arsut na beneng syapertei. Bansngap ya ki jing angnut ki koidi. Bat pelat ya gitu ki basya penrem baniap. Kajubab jongpi. Kutrai tusngap ya ki jing duai jonga. Batusya bagajing yam jonga kan poi syami. Sengopa ya yeng. Ya ro yutrai. Kris Jesu. Yeng joy ban sngap ka gospel. Jong Usembai udai kaktin ublay. Bat unong bet udai ukris. Baro kibasyam yauni usembai kinim junom. Ya ro yutrai. Ukris Jesu. Ye joy ban sngap ka gospel. Try unduan ringkat bat pi. Ringkan bat Piru. Jing pulih na gospel bakut kat kumu Yohanes. kaburom hami kutrai. Agata kapor. Jisu ulah keren agi Parisi. Nga ngan leit no. Bat pinwat ya nga. Bat pin yap ha kapop jong pi. Jabalait mga pimla banwan. Kumta kiju kilayaong. Hatu un penyap iladi. Namar uong. Jabalait mga pimla banwan. Ulaong heki pilong natabian. Nga ngalong na jerong. Pilong na gani kaparatay. Pat nga ngalong na kaparatay. Na kani ngamlong na kani kaparatay.
ngala ong hapi ba pinyap hagi pop jong pi namar pinyap hagi pop jong pi lemda pingai ba ngalong uta kumta kila kili u melong u ei ujisu la ong hagi kumto kumba ngalayathu hapi nadu bastang ngadon sibun ban kren syapang jongpi bat sibun ru ban penrem henrei uta ubalapha yanga ulong ubasisha ban ngayathu aga perthai yagata kaba ngalayo sngau na u kim syam sunguthu ba ukren ha ki syapang ukpa kumta ulaong lada Pikin tiu sajrong yau khun ubreu, te pin satip bangalong uta. Bat ba ngam jule ai dalade, Henry nga ong tang yagata kabau pa junga ulahi kai yanga. Baruta ubalapha yanga udon bat nga. Sem ino yanga marway, namar ngale barabor yakaba pensungu bahayo u. Ba ukren kumni bun ba kilangit hau. Ga gospel utrai. Kejia roh yami kukres. Ini ga ketin kejong ublay kani kejan mit ngiyo sngau. Ya ke kebalajia ki kun Israel. Hadin memaki kilami no anari Egypt. Mat kilayat tawir ya kaduriau basau. Mat hang ni kilabam ya kitu kijing bam kiba ublay ulapan hap na beneng. Kimyo ya kijing bam kiba maki kidai ban bam ban haban dahun henei kila syubam tang malu mala tang ban im. Kam don syu ka bandi kabam kadi kambiang tegumta keliat num iway keliat num yau Moses keliat num yau blay ru kumju henry ublay ulay osngau ya kani kajing knyum jong ki kun Israel labitar ngilaban ong berhaba ulabitar ya kajing knyum kajong ki pat Israel ya Moses kaba ublay ulajit ya u ba ulong kum nong yalam Mario ublay hiru kilayak nyum te ulapha na kini gibsen renong kabangi ong gibsen renong le gisendi kiba ulaong ho Moses ba kini kire gibsen gijong gajing pensitom ya gibreu kiba knyum ya gibreu kiba yale persya ba uno uba knyum kini gibsen kin pu yaki bat kin ya Henry hadin ba kilayo mat kini gajing jenjar hari kenja kila lek ban kerpat yo Moses ba unduai na kebentar jongki ba unduai ha ublay kenang ba ublay un penjem no kenang ba ublay un weng no ya kejing bitar kejong u kenang ba kin light im ula hukum yo Moses ban sina uwei usending nang ta ban penyeng ha kejaka ban penyeng bajar u bakmet bajar u bapek Halo ya une ubsen bala penyeng do Moses kabi jong itu gi besen ki bala pu kan ja lengai bat kin sakoi bat kin im yu i hang ni ya ke ka ba ki kun Israel kila khnyum yo blei na ga daw jong ga jing bom hun ha ga jing im jong ki ha ka ba ya dei bar ka bam ka di bat ha baro ki liang jong ga jing im ka jong ki ni osngau ru kumnu ka gospel ka ba mata ga sngi Agaba utrai jungi u Yesus Kristus ulah keren syapang ladi. Kajing ya day jong u Yesus bad ublay upau bahabneng kapen kan mau yangi ba ublay kumukpa baru Yesus kumukun ublay ulapen kubor ya utrai jungi u Yesus Kristus baru ai kabor ba mau ya ke ba mau ya sngau un keren tang ya kata kaba uyos ngau
na ka sentur ka ba mi na ublei ukpa bah beneng mengio I hang ni ya ka jinglong ba bah ya ka jinglong ba sebun ba jinglong ba bah jong ublei kum ukpa hagaba usannya teli telan ulah penuan dur ya utrai jongi u Yesus Kristus kum ukun pengio I ru hang ni ya ka jingko ngu jong Yesus kum ukun ya la ujong ukpa hagaba ule tang ya kaba ukpa jong u bah beneng u ong ya u ban le siam la le tam siam la penduna ya ke ke ba ukpa u bah beneng u la ong na ka benta jong u ai bagani ketin jong ble ka bang ya sngo mentang sngi ka pen ken mau yangi mamangi ru ngilong gi khun jong ble ngi baro ngilong gi khun jong ble i khun ba e jong ble hagaba u ble u ai ngi ya ka ketin ka jong u bangin keren ngin ya thu ngin ya lap tang ya kaba ngi osngeu na ka sentur kaba mi na ublei Sim kan bar jingwai lai spa an riu pra lai an riu pra Sim go trai jing im chonga ngai ti lo dia la di ame Sim barok is ni chonga bangan ruaya Shimgini kikti chonga bangan tredang dajing igyami Shimgini kikja chonga ngan mareya Shimgani kasur jonga bangan raya rotang yamihi Shimgabor perkat jonga bangan tiptang yamihi Berduai ko para bagajing kenya jonga bajong phi kan long bapriang hun hau blei ukpa badon bor baro Tu train priang jing kenya ni ti jung pi na ga bata ga jing ro ga burong ga gerting jung ga jing men to yang i ban ka balang ma khu jung baro ga we ni terwa hami ko trai ya gajing kenya penyasuk bamen sngau sen ai ban map ya gi pop jongi Bad ben men ya lam ru ya gido onut jong gajing ar tatin jongi dau Kris utrai jongi Amen trai undon ringkat bat phi ringkat bat Piru o kentiu ya laki do no i kan tiu ya ki shau trai kini ai ngu yo trai u blei jongi a shum hok bat ka dei da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat jing penim yangi aman la ka por ba jaka badai ngu yami o kan rat ko pa ba khu ko blei badon bor bad bam jukun leng bau trai jongi u Yesus Kristus namar ma u ku mu breu ba shisha ulayam naga benta ula sarus upar log jongu bat ku mu blei bam jukun ula penmi par yu u naga jentap wisnei ya ka jaj ben reu par wi lam ya ngi da ka jing maya ba kentang sha ka jing thamai jong ka jing em leng ba jong u ka kan hun ki angel ka mane ka borom jomi bar ka kmen na kman jomi junam ngi karpat yami to ai bagi sur jongi ru kini so ba ki jong ki ha ka we ka sur da ka jing ro ka jong ka jing kmen
nghi pen bana Ubakhuy utrai ublay gipai kapeneng makapertai gidap dakaburom chungmi usana sajrong tam enyaro yau tau bawan nakakerteng chung utrai usana sajrong tam da shisha melong bakhuj gotrai ka thamei jong jing khuj baro namar kata ngi kerpad yami to pen khuj pen kantang ye kini jing terwa jongi takwa pha yo men sim jome kum jer halor jongki bakin dup kelalong yangi ka met berkesnam jong trai jongi u Jesu Christ aga por bladi noy u balaga mon sngau bha ula pediang ye jing sha sitom ula sim yo pu badaga bai ngu yami ula kedia ya u balai lagi sanran u ong to sim batu bam na kani phi baro namar kani kalong ka met jonga ya ke banai ti na ka benta jong phi aga ju karukom dala ya bam ula sim yo kuri badaga bai ngu biang yami ula ay ka halagi sanran u ong to sim batu di na kani phi baro namar kani kolong khuri jong snam jonga jong jutang matmai bad bam jukun ya gaban penmi na gabanta jong phi ban na gabanta ki babun ya gaban ma ya ki pom tu le ya gani ban ken mau yanga ka jing maya jong ka jing ngai Katasin mangibam yau niu kupu mangidi inagani kakuri iban banai kacingiyam chungmi kutrai cadhatu pamenwan amar kata ngi ki pen menta ya gajing ya bajimi pa jungu ngi terwa hami ko trai yu pu gajing im mari khuri jong gajing penem ngi dai ngu ai dem lamar mlanye ngi ki pet manyang khamar jumi bad ban sakri yami da ka bas ngau ret ngi kerpat yami ngi ki bayo benta ka met bagas namu kres ngi long ki bala penya teli ka we dau men sim bakhoi ukan mau ko trai ya ka balang jumi ka bala phriang sla ka perthai patu penjana ya ka hagajing e ringkat baru Francis upa bakhoi jungi u Victor lingdo bishop jungi bat baro ki lingdo ukan mau lemru ya kin men ki para senrang bat kan thai ki balayo thian bakar men ya gajing mi pan padia baro ki bala klat no jing isnei jumi to pediang yaki sya jing shai ka khmar jome to isnei ngi barong i kerpat yami nang bar ringkat bar kamaria thei suti ba kho cha kmi jong ublai u joseph ba kho jo kurim jong ka ki apostle ba kho baro ki ru kho ki bala pen sobha yame pateng la pateng nginu blong ki babit banyo bantalem ha ga jing imbam jukut banyo ro pendon burom yame dau khun jome u Jesu Christ ka u lembat u bat ha u kan long hame u blai u pa badon bor ha ga jing along ka we jong u men sim ba khoi baro ka burom ban ka jing ya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum ngi dau nong penem mat kumbala hikai ngi dektin blai ngi not ban ong ku pa jong i pa ha beneng kan long ka ba khoi ka kerteng jong i kan wan ka hima jong mi kan long ka mon jong mi aga kundau ba habneng ai ngi menta ka jing bam jungi ba hala gisni ma bingi gering kang jungi bangi ru ni ma bi bale sniu yangi wat ya lam ngi sa jing pen shoy rei to pala jingi na ka basni to pala jingi ngi gerpar ko trai na jing sniu baro ha ka jing spun jame to ai jing suk jing sa nya gi sngi jungi khnang ba na jing ra ba jing snei jome ngin lait baro bor na ka pop ban ngin yo ji ada na gijing jenjar baro kat bang irang ap khmi lenti ye gijing kermen bakhu ban jing wan pa ju nong penem jong e u Jesu Christ namar ga chungmi ga long kai ma chungmi ga bor bat ka purom junom ma junom o trai Jesu Christ me blong ke apostle jome ka jing suk ngai i happy ka jing suk jong nga ai happy wat pe ji pop jong i re jong e jong ka balang jong mi
Ada jing sebun jome to ayah kaya ke jing suk eteli ke wei kat kum kamon jome. Mameu ba iman ba sensyar junam la junam. Amen. Ka jing suk jong utrai kan don barabor rengkat bat pi. Ringkan bat piru. Ung ye terwaya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat. Ka jing suk bat pi. Kuku nang berod jungu blay. Mi wakin noi ki pop jung lapertay. Tus ngau senay yangi. Kuku nang berod jungu blay. Mi wakin noi ki pop jung lapertay. Tus ngau senay yangi. Kuku nang berod jungu blay. Mi wakin noi ki pop jung lapertay. Tuai jing suk yangi. Hakmi ukun lang brod jong ublay. Hakmi ubalakit no yagi pop jong apartay. Suk itu yagi balakot sa jing kawai jong ukun lang brod. Kukan rat nam long masyang hok bumun rung hapoki yung janga. Henry shuang tang nagagtin magkaman sim janga kan sakyai. Nama Chris kan ringai sa kajing empon. Jim nakasla kapalay pupra. Kakomunyon mensim. Ku Jisu jonga. Ngangis kam mamedon tali. Haga sakramen bakuitam kaduan. Ngaye yame nalor kiye baro. Man ngatrang mamanwan hapo kamensim jonga. Namar babanta kumni. Ngamla man pediang yame. Haga sakramen bakuit. Tuan hapo kadonut jonga. Haga jimlong mensim. Ngapiam yami halaga donut. Pan ngapin yaso iladi panmi. Watsya bagan kalat syu namin. Tungin ya duai. Ai kerpat ko blay badon bor baro. Ba da ka ba yai wat baro bor ya ki ki ba kan jablay. Ngin long ki ba shong hok. Pan poi sejan jong jing ai ying sobha na ka beneng. Dau Chris utrai jongi. Amen.
Dem yaki kli jongi bangin pan yaki jengger ku nau blay. O blay me uba jid ban kamis nei ban ya kaba bitar. Yaki tu kiba kermen hame. To ai ha kiriungai jome. Bakin yam sngo si sisa.